Kajaintia Coal Miners and Dealers Association JCMDA lingba u advisor u Dr. Pervish Nongtadu kum kajing pentem kalapan sengo syuk syakipat ba ya kajing yat lenti jongka association ha kabaya de berkakam doyong batka association kabu kajing karpat ikipat ba bakin yasha hadu benai risau ha kabaki seng doyong kin sayo kalat banya petiu jingmen bat ke komiti balathong da ke sarkar India Hakaba kani ke komiti kadai haluar ke benta ban bishar bnia ya ke jingdon kam baro hakabaya de ber ke kam doyong kabaya de ber ke small scale underground scientific mining. Menta kesni lai terik jong ni benai akos RPO Urban Riu ngila pelong ya ka executive committee haden bangi lawan ya kendu ya deputy chief minister baron burom jangi mas nya walang dar men hagen ni ka RPO pra terik jong benai Julai RPO Urban Riu na komenta ban lik ban pengken mau ya ka memorandum ya ka bangi la summit ka RPO terik jong benai Jun RPO Urban Riu ya halor kan ni ka phang kabangili ikendu ngila ko apan pengkemau halor katu kabangila I presentation chai chief minister bodon borom haka RPO tarik jong pnai jun RPO Urban Riu kawa ngi kwa leni ngi dawa pandon ka special legal framework for regulating small scale scientific underground coal mining in the state of Meghalaya te halor kan ni gapang chief minister kumba supung kemau ila simkia ya ka tang haden chief heusi ila le ikendu yo minister bade pe ya deuyong jong ka sarkar kemi bat rengkat ka jing sendan lang bat i MLA Baron Burom Jongi kam Santa Mary bat ila ong ila kular hak ta ka pori ba kan sadon kata ka delegation of power nam taban aibor ya ka state ya kapan penon kam la ni ban penyai yeu yau neu doyong ka ajing don kam jong kejela padhalor kan ni kapang i chief minister Baron Burom Jongi ila ongru baka sarkar kmi kalakular bandon kawe ka komiti na kabanta ban yit bnia ya ki jingdon kam baro ha ka banta ka bayde ban ti ya neu doyong ha ta ka bagi ong ka small scale underground scientific mining na banta ka jelahi baro kawe bat akan ni kecingele keduk jongi ila yo ya ka notification bat kalapun urlong ini ban nasna ya kan ni notification ha ka khatsan tarik Julai RPO Urban Riu bat ki dokot jongka ki dokot kila kentuk na ka Ministry of Coal Government of India tungka chairperson bat ki donru technical director ba naga coal naga Ministry of Coal Government of India Baladon ru kinong nikmat naka Central Mine Members Planning and Design Institute jongka sarkar India baladon baru Director General of Mines and Safety badon ka Jakarta reka mapo Shillong bat nalor nanta kiladon ru kini ki u nong nikmat naka jella jongi yau baka sarkar kan sajid bat kunjuru kiladon ru ki export lene ki member naka Sustainable Division jongka Ministry of Coal arngut bat kumgi dokot jongka ni ke komiti bat ka kamram jongka ni ke komiti ki new tuli ki benta leni ki point leni ki agenda ki baki ban ki de ban ya discuss ka banongkong kalong ban pentikna ba ban penurlong ya kur komti deuyong kebong ka small size coal deposit da kaba ha ki jaka ki balong try da ki try kendeu bat ia kaniru on wanra hapo jongka aing ban na ka benta ban yada ya kinong tre deuyong bat kum juru ban yada ya kamariang bat ka baar pade ba ban pen ban ai ini ban pentrekam ya kaneka framework ka legal framework katkum ki benta ki ba i don kam bat kum juru kane ke komiti kan wanra ya ka report bat pakan long tikna ba kane gar komiti deuyong kade ban long katkum ki an ki kendon ki ban yada ya ka mariam bat ya ki saudong saukun jongka kum juru ya ki notre kenang ba ka sarkar mi kan la ban approve ya ka Shushu ka benta ka basau ka ni ka komiti kan yit bnia bat pe bnia
ya ka standard operating procedure lene ka SOP ya ka balap tha ha ka santari ubenai balai jong ka snem arpeu kata ha ka jinge dei bat karukom ai license banti deuyong bat kum juru ban yit bnia ha ka jinge dei bat ki jaka ki barit ki badon kat kum ka section basan jong ka MMDRA haka clause 1 bat ka section ke ban riu haka clause 3 jongga MMDRA 1957 ha ka jingede bat ka kendeu ka siap ka kabarit ta banti deuyong ka bahan riu ban yit benia aru baga government of Meghalaya kan ai ka approval nam ta banti deuyong lene ka prospecting license lene mining list lene kata ka mining plan na kabenta ban ai ka jing monjur ba kani ka amendment nam ta ka small scale mining kan yahap ni bat ka jinglong jingman jong ka khendeu ko badon cha kani ka thain jongi su ko ban riu ban yit pnia ya ka ru komti deuyong ba ka safety standard lani kumnu ban nyeu lani ban chim jing khain lapa ya ka jinglong jingman jong ka jakati deuyong kenang ban lai na ka jingma jimen sau bat kum juru kenang ban la ban ai kata ka transition lani na kata ka illegal rat hole mining cha kani ka small scale scientific underground mining jong hapo ka state ibro ko bat ka banyu kolong baga ni ka committee kan ai ka ya ka report cha ka Ministry of Coal na kwanta banle ya ki kam ke badon kam te susu la yakren hagani ka committee ba hala yakren ba di deputy chief minister baron borom jongi hagani ka arbo pratari ba ngikwa ban yadon lang hapo jong kani ka committee hanrei deputy chief minister baron borom ila pensyai baga kamde ka bala banlong hanrei ngila ban ya kendu yaki anda kan don ke jingelang lene ka meeting hang ne sor silong lani sya ki jaka kapor baki le jingo ya ki jaka ti doyong ha kata kapor ngikum ka sing doyong nadu ka state coordination forum jong ki sing ti doyong baro kentup ya ka jala Meghalaya kin sayo kalat ban ya phliu jingmut bat kane ka committee ya ki jinglong jingman jong ki jaka ki ba ti doyong de su kane ka committee ka sarkar India ka ba thungya kane ka committee kala kerpat ya kane ka committee bakat ayah ka report hapok lai benai bat kata nadu kasan teri Julai hadu kasan teri jong benai Oktober jong news nem RPO organ riu bat hapdeng jong ni kapor lai sya yaki bat ayah ka interim report haden chi benai sting leni haden riu teu na komenta ban pungkloi ya kani ka kam te kumta kani kapor langba jong kani kilat pathai kubor aga kerting jong ka sing deuyong jong ka JCMD bat kunjul jong ka forum ibro kawe la kerpat ya kipai ba paniai sya hadu kani ka por ka timeline ya ka ba kani ka komiti ka balathung da ka sarkar India bagin long ka bayai sya hadu ubnai Oktober kharsan tarik te ngi ai ku pleru ya chief minister bodon borom jong ka jala u Sri Konrad K Sangma ya deputy chief minister jong ka jala mas nyau bahalang dhar belasim kia ya kani ka kam ti deuyong na wanta ban pelai na ka jingkang NGT ban ka ba nadu usnem arajar kharsau te haga juko poru ni ai kublei ya gi officer sarkar ki bala ai buj ai bor ai bensem kam tam ka jingi kendu jongi kha na ka mata jong kani ka kam te ngi scam ba ka sarkar jela kan chim kia kani ka kam bat ngi scam ru hadu jong ne ubnai Oktober kan long kumbangi le yakren ha kini ke por bladep bar kumjuru ha kini ga notification kublai chipot